Hagan ni kapor ngai kulei pi baro ki baj ki baju pej ka YouTube channel jonga bat kum jo ru ya pi ki subscriber ki baju kerjaan ya ka channel jonga na kapor se kapor hagan ni kapor ngakwa wana ora pi ka we ka topik bat kata kalong gerpang nam ta kini ki berang sedang ban le ka YouTube te kecing sem jeng e jeng ki kalong ha kapor baki le ka ne ka Google AdSense identity verification kani kalong kemudian kambah ba penhap le kani tengah terai na dapat tai bahaya kata kiba le YouTube hi ngatip bagi sung thu kani te kani kedan kam apa pi ladap 1000 subscriber bat 1000 kanta ka jingpej ka waj awar ki channel ki jongpi pila dai ban le kani ka identity verification kani ka identity verification kalong kemudian kambah namar hadin mapila da ban le yakni ka identity verification pinyo ro tau pin number ubakin sapa na po YouTube company bat pin submit yuta bat pin sayo bisa link bagi YouTube jongpi da pimla ban le yakni kamot kalong ka ba e ba yo bisa ke YouTube jongpi tinam ta kito gi bale YouTube bat nam ta jongpi ru gi ba page te ladapi ha do no por ngodon kam pila ban page yakni ka video te metangan pan EP ka screen ba komno pin le yakni ka benta Menta kani ka video to ngene solve yakni ka problem. PE hang to balatho your ads unit are not displaying ads because you have failed identity verification. To verify your identity and resume ads serving, please contact us. Tikum kani kan wan ha ka channel jong P. Hadin ba phila da ban le ya ka identity verification jong ka channel ka jong P. Lada kadang bakla lane kampat accept pinbat jing e bat pin kuslai kumno ban le. Namar haka Google AdSense lada pila bakala hadu license ban verify ka ID jong phi namar tang license pila ban le bat lada bakala nang ta pin sem jing e bat amdan su ka option ba pin verify ka identity jong phi lada phi klik akne po action ru kan mentoi issue te kani ka video ko menta ngakwa ban batai phi namar hadin ba pila le identity verification ya ka channel jong phi habaki ailat license piklem la ban le bat piklem la ban solve yakni ka problem te kini ka video ngan pen EFP kumno ba pin le ba pin solve ya ka problem tapi namar kane ka de ka jing e ka ba ki YouTube barok ki sej mat ya ka jing e te la da pidan kono ka jing kli fila ban kli po comment section bat sngo ba wat skip ya kini ka video kamtam gitu ki YouTuber ki ba mat ya kani ka jing e te minta to ngin sedang no kibun ki prosedur ki ba phila ban solve ya kani ka jinge henry kani ka rekom ka banga ngamut ban batai minta hakani PE ba don lai dollar point something te kani kan saja no te helor kani ladap don kono ka jing kli lan ka jing bom sai phila ban comment sapo comment box but ngan sa share ya ka link ha ka description ka jonga na ka bantaban kampen suk su ep te phila ban le direct ru link ba ka to ka links ka bang labu apo description te menta ngan play ban ngan le link ba kan ni ka links adin ba phila dap klik ka ni ka link kan ni ka option ka wan kum ni te phiru phila ban play to ka Google AdSense jong phi ban le kum ni kum ba nga pan i ka ni ka video sa chisin pat phila ban klik to ka link kum ba nga la batai mene te phila ban yaj kum to ter sharum bat pen sai i tu i batho close payment profile te phila ban klik itu option te hadin ba phila dap klik ya to pin so i ba kawan da kumni pin hab ai ka reason why you are closing your payment profile te kanu ka ba phis ngaudai phila ban klik hang to ki bun ba ki daw ki ba phila ban ya thu lan phila ban ai te ngasur comment ba phila ban klik ya kan ni ka ba ong I don't want to give a reason. Te hadin ba phila dap klik ya kani pin sa i to ka option continue. Te phila ban klik ang to batho continue. Te hadin ba phila dap klik itu batho continue part kan one part sada kumni. Te menta phila ban klik itu batho close payment profile. Te hadin ba phila dap ban klik ya to ka close payment profile te kan sami part ka bakum kani. Te phimde ban kuslai bat perkhat balai kolong kumni. Te menta ngan pen i part ya phi bat mentang nyalej biang sakatu ka Google AdSense ka bang yala play mene te menta ka ega pin le ka long pin refresh
Tito mentang nya refresh bat ngesepet ke iPad ke bangin deben lek kaman. Te hadin ba pila dab ban refresh. PE hang ne ba kami bat kawai ke interface ke tamai. Te menta PUE ke to ke bami hang to te kadon kam ba pin refresh biang sa sisin. PE hang to ba to your art is not displaying. Te menta tong nya refresh biang. Te nang tapat PE itu jakai batho action itu option. Te mentang UI ba ini i option ni batho action and learn more ilawan bat meneng i ba iklim don. Te menta page ke ai ngin le skmat. Te kum ini option ni bawan menta bat pila ke ai ba pile pidi klik itu i option. Te PE hang tu ba pinhap ban pendap ya ka address ke jong pi ke kerteng ke jong pi kat kum ka kerteng ke badan haki ID card jong pi. PE hang tu haka address line 1. Hakini ke option kadai ke option ke bapin pendap ya ka address ke jong pi. Te pila ban pendap ka shnong ke jong pi kumbalong haki jaka jongi nang ta kawan saka post office ke district ti kum ta terter. Ki badan hasor kila ban pendap nomor hasor kila kamlong ya khle kila don ki block number ki block house number e kum tu te kum pakai julong hi ka address ke baju boy ki citi ki ba ki pa napo la ban long kum ba ki pa ya ka ATM jong pi na bang te kum kita ki address pila ban pendap namar ka ni ka address ka de ka ba dan kambak kin sapa ya upin jong pi ban verify pat ya ka address ke jong pi te hadin baik pila yo ban verify pila pendap bahai ka address utau pin ula po ya pi bat pila la ban pendap utau pin bat lingba utau pin kala long ke jing verify ya ka address ke jong pi te menta ngin ya page bat ngin pendap ya ka address te menta hadin la ada pendap ya ka address bat la ada check na dong sedong te itu batho submit te pila ban klik itu submit button. Te hadin ba pila ada submit bat pila ada klik submit pini ba ka la processing ketu ka jik submit jong pi ya gitu ki ba pila pendap bat ka simpor om ba ka kloy kala ban simpor ketu ket nisngi bahkan processing ya ketu ka jing submit jong pi gitu ki data jong pi baro bat kan sapa IP daka message apo email lada accept ya ketu jing pa jong pi gitu ki data baro khoj lane kadang kelempat accept ru pin sayo daka message apo ka email jong pi apo kendiat sengi teng ni pila ban klik got it hadin belada accept ya gitu ki data ba pila pendap bat kila biang lot dong sedong tekan sawan biang ke option ke bapin hap verify ya ka identity verification jong pi te ke bumut bapin hap submit no ya ka dokumen jong pi kembang la batai kila ban long ke pan card ka voter ID bat ka driving license te hang ni pat pin sei isa ka pat ke option upload ke option te hadin ba pla klik itu option te pin sei bat pin sawat ha ai bat pibu ya ki dokumen jong pi kita ki ID jong pi tingate ngale ada ke pan card te pidi ban kan mau ba pisandur ki pan card ya kan no ka ID jong pi pidi ban san ke ba clear ke ba sai tam ka dur ki keteng bat kanam long ke ba thaba light kem tu kanam clear shu te menta pila ban select bat pila ban upload no hakapor ba pi upload kan processing bat kan sim ka por kendiat bat penyu i kum tu kum ba pila ngalapan i ha ka screen ti kumbaga tu ni por pinsoi i ba kacawan ke message ba ke identity verification jong pi kala ada upload successfully bat pinsayo ru ya ke message apo ke email jong pi ba ke identity verification jong pi kala ada successful verified tidak ni kom ke mangapen i fi kumno ba pin verify ya ke identity jong pi hadin ba pila ada field license tak ba fi bot ya ke ni nuksa ngatrai pinam sem jing e ban verify ti lada pis ngautanat ya ka video sa like bat sa share lada pim ngautanat ru wat om sngawi ai ku bless you bon